The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak saupoin riulak. Just wow. Ngut Kyrwoh ki badai na Nongstoiñ West Khasi Hills District kila penpau bagila Shah Lute Shah ketakti bat Shah penapgan nalor ki Weipat ki tiar penmensah Assam kat bagi Jingthmu ban Leit Thied Trok second hand. Hakajing mudui hajogi Goalpara Police Station Habongai Gaon District laong bakajingja kalajia hakastep jonga khat khandai terek nailar araja arpenriu hakapor kumba henriu beje menstem. Kiba mudui ki kentop yo jewel lingdo nonglan ibarlin wanyang kolesten marbnyang dining stel sangyang gestar barlin wanyang bat hope sharlang nongbak. Kili thu bagilami na Nongstoiñ daga Maruti Celerio kabadan yo registration number ML06B R0 Rlai kabalong try bat nya daw jewel lingdo nonglan. Kila Leit Shadud Noi bat Krishnai ha Goalpara District Assam dakau Jingthmu ban Thied ya ka Trok second hand. Laong bahaba kila poi hapaikan ha Goalpara Ngut ki Dalal ki basyong daga Maruti Wagon R kila wan ya kendu ya ki. Kini ki Ngut ki dei ki bela ithu kerteng kamu hop sharlang nongbak kila ithu badan ka Trok ban de bat kila kular ban pen iya ka hakatai bari bongai gaon. Kinong Thied Trok kila boot ya kini ki Ngut chakatai bari bat habalo pen iya ka wei ka Trok kila rai banom Thied ya ka. Hadian kata kini Dalal kila ong badan sakawai pat ka Trok sakawai ke jaka bat kila kentu ki ban boat sekher puji Boloni Bill Hillside Jungle hakaba bro artli ki kali kila syapen sange hakawai ke jaka kenja kino ujor kila ong bahadian kat tukat ni por saungut hadu sangut ki priu kila poi sadaka Tata Tiago kebeli bat kila yang hakmat kali Ringkat ki Dalal kini gibriu kila berngem ban penyap ya kini gihenrungut daga bapen i ki tiar pen mensau bat ke pistol. Hadian kata laong bakila shot ya ki bat sim jubor ya ke pisah ka belakot sanlak tingka ringkat bat ki mobile phone ki kot ki sla bat ki sabi jong ki kali bat pet kerat naga jaka. Kini ki henrungut kila itu bagila mensau naga jingsa shot bat hadian kata kila pentip seki pulet bat ke kenhon pulet kala 1 point seketiga jaka. Kinong ujor kila kerpat ya ki bor pulet ka jogi Goalpara Police Station ban register mukadma ban penlong ya ki jing toket lem ya borok ki badan keti ha kani ka jingja ketop ya ki Dalal ki belaya lam ya ki sya ka jaka ka bakenja. Hadu menta ke jing toket ki pulet halor kani ka jingja Shah Lute bat Shah sho ki jong ki henrungut kadang ya chakman. Leitho ba ya kete ka kenhon lalit pensau do ba kepi pangyang MLA berem ka ramrai jerngam constituency na ki pulet Assam bat lawan banyalam pat ya ki sya ka than. Mal ngadi betu Barot Ali hane aku kuidubi ang ba wala yalam nga ya ngi rungut hane hapo ha kadon ko kelanti bakam kenja dalam poi yang ta ke ngi bamja la de bamja ong bak takali kan sawan poi hapo like 4 minute nang ta ula up hadu de bamja ro poi dengan lamut ban ya leit phai no nang tahu ta ki buru kila kanan ya ki sibi kali yang i bro bat kila ya bom bat se ki white ki pistol ban pen up yang i bat bisa bro ko ki mobile ki karno ka pisa kila ai ha kitu kinong Lute sanlak to ki tiar ki ba ki penon kam ha tu ko por su bandawa pisa pistol nang ta ka white kuri bat ki ding bro ding so te andalayo ke pisa ki la phet no ne ki le kam no mar senjo pisa te u jerano u lek no phet no sano kan ngut ki ba la cha bom la ne sha tit baro anrungut di da ki ta ki ding bat ki baro anrungut sa so to Habatin, pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya